We filed the affidavit not less than three times and also pleading the Honorable High Court that they should allow us to implement roster system prospectively. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Prestone Tynsong ha ka 12 tarik Ïaïong u la ong ba ka sorkar ka la kyrpad ïa ka ïing kashari ka jylla Meghalaya ban pyntreikam ïa ka roster da kaba peit shakhmat. Bad u la ïathuh ba ka sorkar ka la ai haduh lai tylli ki affidavit naduh ba la pynmih hukum ka ïing kashari ha u snem 2022. Haba ong ba ka sorkar ka bud bad ka ïangoh ka hukum ka ïing kashari ha u snem 2022, u Bah Tynsong u ïathuh ba naduh ba ka ïing kashari ka la pynmih ïa ka hukum ba thymmai, ka sorkar kan sa pynlong ïa ka jingïalang jong ka kynhun myntri ynda u Myntri Rangbah ka jylla u la wan phai sha Shillong bad yn pynlong ïa ka jingïalang jong baroh ki seng saiñ pyrthei hadien. See the roster system, implementation of roster system. What has happened was, way back in 2022, Honorable High Court has given the ruling, and then again after that we filed the affidavit not less than three times, and also pleading the Honorable High Court that they should allow us to implement roster system prospectively, not retrospectively. But the Honorable High Court, at that point of time, they insisted us, they said that it should be implemented retrospectively, means from the inception of the reservation policy. Kum ban shu pynkynmaw, ka ïing kashari ka la pynmih ka hukum ha ka 3 tarik Ïaïong ha kaba ka la bthah ïa ka executive lane ka legislature ban rai halor ka snem ban pyntreikam ïa ka roster.